Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bamenta kasngi. Uba Preston Tensong ude ujokar ka sarkar MDA balalam khmat da ke NPP. Namar ki kentian omdon high level bat manu kita ki high level wat ka sabut ka babiang. Kadba ukonrat ki sangma pat udarab jot badon jingkhayi be anye udawyong pensngo u president rangba ka seng hito uba don bok dakhar ha ka jingya kendu hagilat pathai khubor hashillong. Uba don bok dakhar uyathu ba usngo buram ya ka high court ka jilla kabla shim ban batha ya ka sarkar jilla lingba u officer rangba uba DP walang ubade u chief secretary but u pulit head du ka jilla u DGP Dr. L Ram Bishnoi IPS ban kem ya ki politician ki badon kti hakakam khayi dowyong bean. Uba don bok dakhar u ong ayu kene menta kene ka sarkar MDA kala mo ban pha kem ya ki nong yalam san perthai ki badon kti ban ya khayi tu ya udawyong. Kasabut ayu ken menta ka sarkar kan pha kumba u Preston Tensong ukran hakilat pathai khubor ai khubor pin ilang ya ka jing shisha ya thu uba don bok dakhar. Kajing shisha kalapau tingkren badon kita ki high level katkum kajing batha jong ka high court Meghalaya lingba ki nong bishar badon buram. Dei katnat pulit kabla trei kambha banne ya ka kam ka babha tam banwat ya ka jing shisha manu badon kti da kabalet IT shaying bishar ya thu uba don bok dakhar. Habia day bat ka kamar po kendo la neu tau duyong ni ko ban kerenda ka basai ba lada kini kin repongot ke blada pas ke ka resolution ha arajar ka san kan reo khanyo ba khat phra lada kisngo I chisha ya ka ri ba ka ban reo na mar kini ki MLA ki ki ju hi ki ba wan chiwan ka bot tengi sngo ba lada ha por bi ki hill state hatu ko por ki ya resign ban ki hill state nga sngo ba pisa kin repongot pi de ban resign Kanang baka sarkar kami kan amen no ya kan National Coalization Act kan dai spa nyo pulai. Lada pidei sisa kita kinong mi khmat bat ki reu I judgment reu. Le e kata kam lada pimdei haka arpu lai ki paj ba aru pidei ban jubab ya ki thik kum ba ki le ye phi. Kata ka karwo long ka basai ka bat ka ba khaddo kata ka dei hakanong rem. Bat haka ba dei ba ka jing don kiti jong kiniki politician haka kam doyongแต่ก็หมดกับหาบานักเลี้ยงกีฬาประเทศกบฏรุกบันเลกลีหินากา National People's Party บัดกับ United Democratic Party กับ PDF HSPDP บัดกิตุกิซี Independence ki badan hang to nga tharai claim ka jing manjur ka jongki claim ka jing mon ka jongki ngam tharai ru do yong online ngi na kalian jongi tengi shukwa ban kli bang ni ba Preston ma bai dei rui komedian na ne tau ru jokor jong ga jalahi ubala sai khot na ko por buong kamdan ka high level kamdan ga jingi khai tau yu tau do yong ban kit lang ba ki trok tenre menta menin kesngi ni burom ya katuka hukum ku ba ai na jing bisa kabla penpau sai bakadon kata ka jingkit tu yu do yong mulane ka jingdon ni kita high level kala pau sai kadar tengi bu jingkli pada ba Preston ke ai indon bang banong hang ne nakapor se por buong wat yakin de kelat patai ko bor pa pinda sim kono net lane pitho kono ko bor pide banda verify swa wat ki sakhi sabut satar te tangshan ni la kemri kali pratli shuphautli bat artli te ngila de register case badi gitor la de pha sakot te yigator udang sai khoj buong la de issue ka chalan rei ke ya ka ha kitu ki kali hi bangibat ki de ki bam dan chalan takadau sa pha sakot ru pat skawai ru sejong na kapor wang ba ngi de kita ki Tom Dick and Harry te menta ngi lap ni shabu Tom Dick and Harry ru udon hila ka jong konong rim bat ka high court ru kelap pengkesan bat kelap pen hi ba kadon ka high level takadau ka ai ta ka ordar bandai ban kem naphang hikini ki trok ki ba khayi be an lane bakit be anyu ru yong tengi isu untuk ka order bu anak high court ba ki pulit ki berkem baik ya kini ni ki politician ki badan keti haka kam kian buat uding doyong tai fenomena em kata kan nadu meneng oi pingi burom ni singi ai burom bat ni stanat ya karai jong ka high court ka ba ai bet ka order te pat na kalian jongi pat ngin dalapej bahaya kan ni ka system kan ngam jaka high court ngi burom hendrei unda pej ka system jong kan ka hapo ka jingalam ka sarkar MDA ngidu jing shania ba
ba kani ko order kadai nuduk ka porjong NGT kamdai ka order kedangsen te benong ban haga polis haga district administration te duk jing shane ina kaliang jong paj baru pat naka liang jong ka sarkar lei te nayakren hi bri ba lum komon jong pulet lum komon jong ka district administration te phimut ba mano hi banot banya kadon ka jing ya tai apa pring kini ta kalau salah jong ni do yong pat ngakan ma ko tu statement ru ba menteri rang ba uang ba kilong kiba perking ba lada kilong sya kita gi ben perking kumno de spa teli kan la chimia kata ka balong kamdei shu ka ba perking handai ka ba pensenjur